Hadin ke jingsya sadia baddo ya sautli ki mensiam bakodor haus nam arajar sipau bat kum juru na ka jingmi ke jingklumar baman kapor padeng ki khasi bat kini pali halangpi bat kum ke jingte lakam ya ka songsuk sonsain ka sarkar jela kalabu no da ka ketem pulit halangpi bat hadin pat lakam tiu kerdan no ya ka ni saka pulis au pus da ka basushna da ka ying tap siliang ha ka jinyo ban ne jurib da ka kanhun uslong mil kurwo ka tiar ya ka te ka jaka hakini ki khniat sngi ka long sisa ka ba isang sat ban yi menta ba ka te ka ketem pulit ki babon ki lajot bat kebu jinge bhai ki pulet ha ka por slap nawan ba ya kamadan du klem jing siang du bilat kat kumbala sakhi ya kani ka yeng la syuker tang da ki ten bat kamsyam la dan satya ki jakat ya jakat dem ki bobiang bat kelong ru ka bakhamya halo kani ka jingjin jar jo ki pulet ki basong basa ha ka te ka jaka u mdc karam ra jerngam ba ba job pongrup ulara ya kani ha po ka yeng dorbar jong ka khasil setoma district council bat na kalyang chief executive member ba titas khan ula pemna ba ka council kani rap lai paulak na banta bante da ka yeng ka bapaka na ka banta ki pulet kabasongsi hadu menta ya kani omsyam 14 na satya ya kani ketempulet bat haba persang banwat jingtem balai dang penslam mansna no ya kani uba bojok ulai thu bola dep banyekran bot superintendent of police jong west kasil district uba harbat ji lingdo balai thu ba omsyam palayo ya kajing a jimbet na ka office ka bahkhle do jong katna tri kampulet ni kong ning shap nga soban penpau ko jing kuble ya cm badan buram ba lamang laipo lak namanta bansna banyarap bansna ka beling jong ki polis ki badan hang thia po ka edikam hang thia po langpi but ya ka final work order ul adab yo ya ki clearance ki NOC beper na po ka revenue na po ka district administration ngila adab yo henry ha ka por ba u contractor mut ban sedang ya ka kam nakaliang jong ki polis hi ki ong ba ngidon kam clearance na po ka police headquarters te ngala kerpat ya USP badan buram ru ba un pen kam kloy ya kata ka clearance namar ba banyo kat ka amount life holak banyo snai ka beling hang tu kandai kawai na kilat jing mentoy namanta ki palma ha ka tu ka dong ka than kham tam bat kham tam kata ka comfort kata ka jing ngau scam jong ki police personnel ki badan hang tu po langpi lada ki yo ya kata ka beling ka ba scam ka ba internet kamot ka moral jong ki ru ka kiu kata ka jing so sarong jong ki ru ka kiu kata de ko wei ten rei nakaliang jong ngala budin ya ne kam bat ngala ai ka jing tho ru show dc bat ka copy ru ngala pha show sping ong ka i ka daw ba adu mentaru ngimpat la ban treya kam te daga jingkran jonga dangshan but USP ong ba hakine kisngi un kran biang ya u AIG u badai ban pet ya ne kam ba ngin yo no ya clearance shan khnang ba mental adi ka portlang nang ba inda trairu ngin yo ban traino mentahi ka portlang te ngaro nga up kmilenti ya kata nga kerpat ya ke police department ba kan ai klo yang kata clearance but kumju ru ngakerpat ya baro ki political party beper bayakan ya ka kam hi ka bayadai ba ka bodar ngimdei ban ya le politics haba ki wan kita ki scheme jing penroi na kano ka agency na kano ka department tang na menta ka politics ngimdei ban khanglat ne ban pensakut ya ki scheme ki bawan kamtam hakine ki jaka ki barang idang ki badan hakapun nama da ka jing ya le politics baro ki jing bento ngiduk lut ngajuong ki palba barabor mo ba ya kan ya ka bentahi sobha wajah le politics but kata ka di ka jing kerpat jongahi na ki political party ru ba kamtam ki badan ka sarkar ba kin pej bahaya kan ya kam but kamtam nga kajing kerpat kalet chai honorable home minister iba lakmen rumboi iba dai pet yang katanat home mo iba dai kulit do jong ke police department ba in shimkhai kan ya kam khnang ba ngin la ban pen urlong ya kata ka jing angnut jong ki pat ba bat kumju jong ki police personnel ki ba dan posting hang tu ya mentah koi ka daru maybe yo kidon kita ki procedure bagi habia ke police department nomor ba kadai krai hakasin ke banding kong kum kane ka judge kam ka ba
ka Khasi Hills Autonomous District Council ka I assistance ken ban yarap ya kata ka building hang thia po lang pi kadi kasin ka beningkong te maybe kidang examine ba ya ne kam te but Hendrai ngapet mga te hendrai kam dei ka ban namar ba ban ai ta clearance le ka basuk ba marum dei ra bang ya le ban no hendrai ka dei ka jaka ka bamba ka babiang ka bala dap syai bala khut na try pitip ya tu jakaru ya thiet mga bu MLA hi min chwa ya tu jaka hang tu tengila IT no ka hima kala IT siapo ka revenue te ka revenue kala dap IT siapo ka home department basically pi ka jingsngo ka jonga ka long kumne ken ba kathia lang pi kampat dei ka outpost ru kadang dei tang ka ED camp hendrai namar bak ka jaka ka balong sensitive ka balong basyat klumar man ka por ki bor pahra jong ki pulet mo ka strength hang tu kalong bun ba bangin ong na try ka police outpost ru don pulet ka badan hang tu halang pi ya ban menta te bapli hang tu ka anu dadu ka umbam ka jaka let sabar ka penkhana na dong sudong kampat biang ken hang tu te bapli lada kam biang kita ki ikai kemut kapen red mensim ya ki polis jongi but kawairu ka banga mo ngas ngoba lada wan kata ka mo lada ki ai but bangin te kemut ki pat ba kin yo i ken ba haot kajala jongi ki nong mikmat ki political party boper ki persang banthe ki development ki border area marngi i boros kata ka state jongi mot ki border area ki la feel kata snam ngila jandap sanpus nam menginyo state hendrai ki border area pat kemot ngipet ke development kadang long duna palat adu kata te kawi ka jingkerpat jonga nakaliang jonga syaka sarkar kolong ba lada ka don kano ka jingthut ka jingwet ru long kidi ban syai ken bat ong beken ba kamta kalong mo ka ka daw makim ayu ya ta clearance hadu menta angitip ba mo apo kane ka sarkar MDA ki mo kila persang hi bangin ya train menta ka state te ngatrai ba mo lada ki ai listener ka full fledged police outpost lete kanang khamba shushu ken te kata hi ka jing so jonga Hakaju opor ba job ulabu ka jingkerpat ya ka sarkar ba omdei banle politics halor kani ka banta wat lada dei ba punyo ya kani ka pisa kubu MDC ubodan hakal yang persya hendrai ka dei ban pinstat no ya kani kam na ka banta ka jingmanto jingpai ba bat khamtam ya ka pulit ki bodan hakate ka jaka kawi ka daw ka lesi kala bandai ba ngadei na opposition ngamdei MDC na po ka ruling kata ka dei kawai maybe ka daw sisian hi bagi wan no scheme ngimdei bangin khang tang ba katuk tang namar ba katuk ka constituency ka dei bala mikmat diki opposition ken namar kum ka sarkar hi ka dei ban sothu ba kam dei ka sarkar tang namanta ki MLA jong kitu ki constituency ki ba ki don ka ruling ken kum ka sarkar kamut we the people ma upat ba te kum ka sarkar hi ka dei ban sothu ba sisian hi ba philabat yang sarkar pimdei ban pechil yang khmat pidei ban perkhat lang ban no lang ken chapo ki constituency badan ki opposition ro hendrai ya ka bang apet mentai kan ka jing dilie te ngadap do jing sosi hendrai ngabot dien hi ba ngakermen ba kin ai bot ya clearance krang ba kan urlong no ya ka jing ang nuot jong ipat ba ken